Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kebeli pi baro ipra sabhai pi shagi Khubor hakimat kimat. Nikong nisham e pasha shagi Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. U noyalam kalyang persha jong ka ying dor bar thawan u Dr. Mukul Sangma. Ula kantho ya ka sarkar Jylla ba kamshim lamang pisa banchna ye ki Medical College ha Meghalaya Nailur ka Tura Medical College. U Dr. Mukul uloong ba ka jingbam le ai jong ka sarkar kala pendu nong khamtam ya ka ribhoi ka ba menta kamla ashu ban yo jingaram na ka sarkar namar ka jingdon jong ka Medical College shipment bala penya da ka University of Science and Technology Meghalaya. U noyalam kalyang persha u Dr. Mukul Sangma lakantu ya ka sarkar bakan long ka ba husiar ka ba pengor bat ka ba shimkhia ya ka jingma ki bala ban mi na ka jingweng ya ki jinge ki ba pelong ya ki samla ban rung shiki kam le no ula bu jingkeliru halor ka jingja ka bayade bat ka jing pendam wan jong udrishti rajkowa unong yalam barim jong ka sengking atiar ka bala ken bi an ka United Liberation Front of Assam ha South Garo Hills unong yalam kalyang persha u Dr. Mukul Sangma ula kan thot ting ya ka jing terwa jong ka sarkar Jylla ban yarap pisa bat masiu tulam ye kinong tre jong ki Autonomous District Council bat bu jingkeliru ya ka jinglong tenrai ka riti sinshar bat ka jingthmu ka badan halenden jong ka ni ka rai bala shim ta ka sarkar ka kanhun jong kinong hikai ad hoc ka badan hapo ka shatri jong ka Federation of All Meghalaya Ad Hoc Secondary Teachers Association hapo ka jingalam jong ka president ka kong bina kharumnoi kala IT da ka jingtho how commissioner and secretary ka tanat puli puthi ka sarkar Jylla u Vijay Kumar Mantri ban pensngau halo ka jingdawa ba ka sarkar kan siu tulop no ye kinong hikai ad hoc da ka basic pay but ka dearness allowance namar ka jingkrai palat ka jing sneu ka ba amdan jing shingan shu ikipat ba khamtam iki khulung khna hamaulai ka seng samla maulai pelun kala penbena bakan pelong da ka jingalang ba hakan riutrik Nailur archa pusan ha ka porshi beji mensingi hamaran he ka seng samla kala kerpat iki samla iki rangba iki long kemi bat ki khna skol baro bakin wan banishim benta hakani ka jingalang khnang manyo banshim ya ka rai ka bating e persha iki no ki briu ki bawan ra jingting jings e iki nong shong ka khasi students union mau plang unit kala pan da ka hokwat jingtip na ka tanat puli puthi ka sarkar Jylla bakala shem baka sarkar kampat thung satya hadu menta da kinong hikai ki bapura ha Science and Commerce College ka badan hakashnong mau plang East Khasi District Henry hadu menta la shu thong tang da kinong hikai bala shu siu dorsni wat la kladan arphangwat ki khna ki bapuli ha ka commerce stream bat khat phrangwat ha ka science stream namar bagashnong maulai kala sedang menkordit kinong yalam jong ka seng samla maulai pelun kala let benjurib ya ka jingya nanti jong ka jingpen poi bam nadu na lendet jong ka MLA hostel terter shedu shaka jaka pelang ka badan hakla maulai mauro kani ka jinglet jurib kalong ban pet kumno ban thawi kilat kilinti ban pentikana ba kinong shnong ka maulai barok kawai kin yo ka bam di ka babiang kinong yalam jong ka Village Defence Primary Committee Nongstoin area haka Tarik Nailur azapusan kila leit ban yakendo yang menteri katnat social welfare ka sarkar Jylla uba polling do ban pensngau halor ka jingbam yo jong ki Village Defence Party ya ka registration na do snem araza shipo haka ba ki babun gishnong ha West Khasi District kala penbenalun ya ki jingmantoy na ki VDP ki dayban yo na katnat pulit ka sarkar Jylla ka khon nyautrap National Awakening Movement kala kenno ba ka don ka jersey bamsap ka bakot da ki phau lak haka shibanai haka Secretariat Administration Nazarat Shillong ka bapin bala siu tulop kum ka bainong sngi shakinong tray casual bamdan kerteng uba Thomas basa ulaong ru ba ka seng kan sa penbiang lun nadong shadong ye jingyo jingtip lingba ka RTI ban IT show Chief Secretary banduk bishar benya halor ka jinglap jong ka seng mentapanya Pash Khubor na Kylleng ki benta jong kari u President jong ka seng Congress Malika Arjun Kharke haka singi palai ula kantho ya ka sarkar jong Modi halor ka jingpen slam ban pentrekam ya ki jingpen kala haka goods and service tax da ka baong baka de ka kam ka babahan na mar baka sarkar kala kendit na bayot ya hadin prasnem ka bakang shnong bala khot da ka kanhun NDA bandawa panmam halor ka jingkren ben umitrang ba adu kari Narendra Modi kala kta pha haga Jylla Bihar kabala sedang nadu kapor nyau biji menstep hadu kapor shiteng sngi haga sngi palai bat lasaki babun ki surong bat ki jau ki hat kila kenjajar
Kasorkar pedeng hakasngi palai kala kentu ya ka ying bishar Supreme Court ban penpai no shaladi ya barok ki jing ujor ki bang sakun ha ki ying bishar repair ki batunju ya ka jinglong hok jong ka Promotion and Regulation of Online Gaming Act arhaza apusan. Ucahan Bhojpal ubalong menteri ketnat marba mardi jong ka sorkar Maharashtra hakasngi palai ula kentu ya kinong yalam berkiseng jong ka OBC bakin pensange no ya barok ki jinge ki bat ki jingyat pat ba. Hadian baka sorkar Jylla kala menjur ban ai ya kerdan kunbi yaki Maratha hapok ka Hyderabad Gazetteer da ka bakdo ya ka jingdon kam bandan ka jingsong shingan ha ka jinglekmen ga shufsa Menteri Ramba ka Maharashtra Devendra Fadnavis ulayaro ya ka jingpin kala ya ka GST 2.0 da ka bakhot ya ka ni ka jingpin kala sha ka jingtai ka badan artli kisla kata ka di ka jingpin kala ka badan ya ka history na ka bentak India bathamai Satang artayo ban pelong ya ka jingsong dorbar ha ka ying dorbar ha ka Jylla Kerala. Ki pulit ka crime branch kila ujor da ka ejahar persya yaw President Barim ka Youth Congress ka Jylla bat yaw MLA ka Palakat Rahul Mamkun Tahil ha ka bayadei bat ka jingkeno baki don kiti ban Thombor ban Budien bat ban penting pensmi ya ki kentai. Wei bahaya ngasem jong MLA ka Trinamool Congress ubala syakem na ying kiaw udon menta hapok ka jingtokit jong ka Enforcement Directorate. Hadin bawla thiet ikitiar haka kerteng jong uniu MLA na kabenta ban pinkala ya kapisa balayo na jersey thongkam nong hikai skul. Menteri Ramba Aduk Kari Narendra Modi ulaya kendo yang Menteri Ramba Aduk ke Singapore Lawrence Wong ha Hyderabad House New Delhi haka singi palai na kabenta banyakren halor kilat kilenti ban pinklan shushu ya ka jingadai hapdeng kini ki atli kiri. Ulat ke Jylla Punjab Gulab Chand Kataria haka singi palai ula ai ya ka kaiport ke babnia halo ka jinglong jingman na ka jingshlei haki Pratali ki district jong ka Punjab Amritsar Pathankot Gurdaspur Tantaran barka Ferozpur sya menteri katnat kerap keryang ke sorkar pedeng Shivraj Singh Chauhan ubalawan poi Hasri Guru Ram Das di International Airport Menteri Ramba ka Tamil Nadu MK Stalin sapli patba haka singi palai ya ka dur jong unong penkela ya ka imlang salang EV Ramaswamy Periyar ha Oxford University St Anthony's College ka badan ha London kum ka jingrakhe ya ka jingdap shispasnam ka self respect movement kini par kilong ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka sorkar Israel kala kentat ya ka jingterwa jong ka sengle no Hamas ban poi sya ka jingate kular bapura ha Gaza na ka benta ban pinkut no ya ka thma Henry ka sorkar Israel kala ong ba ki sipai kindang yai beteng ban pinkre na ka benta ka jinghyar thma ka bajur hanong ba Gaza ka UN General Assembly kala ikendu lang ban pelong ya ka jingken mau bat ban pinpriang ya ka International Day Against Nuclear Test ni ka jingpersha ban shna yikitiar thma nuclear Kasengle no Hezbollah bala yo jingkershan na ka sorkar Iran kala maham bakala ban lum yikinong kershan ha surok lada ka sorkar Lebanon kaya chakmat dakarai ban penduk pendam yikitiar jongka ha ka bakut jong snam araja apusan laong he officer Muhammad kumati President jongkari United States Donald Trump ha kasngi balang ula pinken mau ya ka jingpen jari kendon khajna ka baar ya kari India kum ka jingpen shisha ban le da ka bating persya ya ka Russia Kaying bisa jong kari Canada dang shen kala kentai ya ka jingdawa jong wei nong shong shnong kari India bat kaying ka sem jong ki ba pan jingada kum kinong petwir ha ka ni kari halo ka nongrim bakin samat ya ka jingsha penshitom ben nambar ba kala kala long kinong pershan jong ka seng Khalistan hadian ba kala poi ha Canada ke Indian Naval Stealth Frigate INS Srikan kala poi ha Alexandria Egypt Haka shitarik Nailur azapsan menba kadang don halenti ya shaduriau ba Mediterranean conservation benta haka exercise Bright Star arazapusan kabala pelong daki shipai kari Egypt naduk ka shitarik haduk ka shipautrik Nailur Menteri kata kambari jong ka sorkar Germany Johann Vadeful haka singi balang ulah pedang sengobha ya ka jingkhot jong menteri rangba aduk kari India Narendra Modi kenang man ra biang ya ka shongsuk shongsngan hakri Ukraine Hadin ka jing kenduk ke badang shen jong Modi ya President kari Russia Vladimir Putin hatiajin jong kari China. Tikituk lang Khubor hakimat kimat mentaski. Kuble. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets.
Download the app now.